teng na magirway ket parjway kabalay spa sao. Balay spa sao. Lai spa sao ko men sim yai syaprang. Kejurai ke bong ke bekeren sepang ke jing dap jong u Jisu ke jing em ke jongi. Jisu melong badap. Jisu melong badap. Ya bertei melong kambun sebab korlong la ya
arspa kendai busan. Arspa kendai busan. Jiruai ke arspa kendai busan. Dan hapo deng giting martel. Jiruai ke san spa san huwe ladap hikwa kan yo like to ladap hikwa kan yo like nagapo don bor hai kesnam bor hai kesnam ladap hiwa bor jing ben shoy ban jo don
gajing imban syakri yutrai kon bor abla akasna kon kabor bor batrei tuna akasna kalbari kon kabor batrei tuna akasna kalbari. Ublain kerkunam tak keberom siku. Amen. Sachi sinpat ngip diang subha ya pi kinong kitkam kit khot kit delegates ki pastor bat kit memsan syakane ke jing shikri lang ke jongi hakane ke jieseng ke benop haisgi ngip diang subha ru ya pi ki pat ba be ki balaya shalem bat ngi ha ke jieseng ke basisen bat ki badang yai don lam ringkat bat ngi ban pin shngain ban pin ram ya ga jing shikri blai jongi ha ka ne gnop hais ngi yang subha ya phi baro da ka jing ye da ka jing kemen bat da ka do not ka bashlai ngi yang subha ru ya ka jing don lam ringkan jung store LR Thankeu na ke KGP sinot sepngi ibala ju don lem ringkat bat ngi hakipor hakisnam ki balalek bat hakipor ki beila ban yo ye kapor i don ringkat bat ngi kublish bun store ngi piang subha ye phi ngi piang subha ru ye ke jing don lem ringkat ki riu rang ba ransom bat kinong thau an ki jongi ha ke ying dor bar thau an jong ke jella ke jongi ki ba pelat ye ke por ke ba kordor jong ki ban ye don lam ringkat bat ngi ha ke ne ke jing shikri blai ngi piang subha ye phi dag min shem jong ke jing e dag min shem jong ka jing kman u blai undon lam ringkat bat ngi uni rap bat un ai bor yangi paro ngi yo jing tip bangi don ru apdeng jongi ikba kenjo rangtong ibalong wei na kinong mikmat sha ka district council ngipiang subha ye ilem bat kitwe pat kitu kibe don lem bat ngi kibalong kinong mikmat jongi sha ka district council bat sha ka ying dorbar thawain ale ngine shakri lang yow belai da ka jing ye bat da ka jing kemen kum ke sinot CE union ka pendap yangi da ka jing kemen ke bakraw ban yu i ya ka jing don lam ringkan jong store SS nong room iba kum ke sinot CE union ngila shanya halor jong i banwan ra ya ka kubor ban ya tay ban ya slok apdeng jongi ki khon jong ka sinot CE union store nong room ilawan ringkat bat ilok jongi khun jongi bat kumju ru ringkat betaman besan opi pasi nakaliang jong ka sinot CE union ni pediang ye pip store ye kong i khun jong phi bat ye tum san dagmen shem jong ka jingye bat ka jingkman bat ngi don ru ka jingkermen baling ba ka kubor ka jong phi ka bangin sayo kan long ka jing Christian bor ka jingai men shem nagbenta jongi ka sinot CE union ale ngini wan shajan ublay unong penshat bor jongi nang bon hikai yangi yaki lenti bekin jamin shem
Bat bangin nangru ban yai hakita kilenti. Ale nginya syakri lang yau belai nginya duai. Au belai ubok pa jongi ubah beneng. To ai hangi kibiya lum lang hangne hagne kapor. Hake kirteng utrai bernong pen jongi uji sukrest. Ya ka jing dan lam ringkan ke jong mi. Bad ya ka bor jong min shem bakoy. Nang bangin yo ban ruai ya ro ya me. Da ka jing kemen jong ka min shem. Bangin duai ru hame. Da ka jing ngat bat ka jing it ka beslai. Bangin nang ya ka ktin ka jong mi. Bad ban budru ya ka jing hikai jong ka. Yalam yangi ya ka jing syikri ka basa. Leng ba keteng uji Yesus Kristus ubau try ngidam menduai. Amen. Ngin peteng ya ka jing syikri ka jongi yu belai. Daga bangin ya ruai lang ka jing ruai. Ka ba ars pa rapun reu ka batmai. Ars pa kendai pun reu naka nombar jing ruai ka bakam rem. Din jong ka jing ruai. Kito ki bangila pin benai ke kirteng jong ki. Banyalam ha ka bapule naka kitab ka berim. Gumjuru naka kitab ka batmai. Lembat inong duai kin shim yala ka jong ka benta. Kin sawan labba jingkirku kumbala kular utrai. Ayom syong pengat kinwan ru baunong penem un ai. Labba jingkirku labba jingkirku ngiwat. Jingjau jing isnai laju mat te yu labba ngikirpan. Baro kidkhat lambat ka koras ka ba arspa prafun reu ngin ye yang benruai ye ke jingruai. Sawan laba jingkerku kumbala kular utrai ayong syong tengah
Tersyam lek mat jong blay jing duai tung syai skor katu kene niktin jong blay na kitab kabrim ka bengla ban syam na kilait li banta Isaya san arpho sam ka beningkong dekat ka beningkong dok balai bat kumjuru na kitab Isaya ndeu kal nong dekat ka balai kentin ki bong kumne Kordit ya kita ki bakot ka babha ya ka basneu bat ka basneu ya ka babha ki babun ki babu ka badum ya ka basai bat da ka basai ya ka badum ki babu ka bakthang ya ka bathiang bat ka bathiang ya ka bakthang Suk utaw briu bomya hakjing shla ki boman lomne ubomyang hakelinti ki nongpom lomne ubom shong hakjing shong ki berki ben Indrei uba ka jing sabha chung u ha ka hukum trai bat ha ka hukum chung u uperkhat senya sngi teun long ku muding balathung harut ki wa besei ki so halaki ayom uba ki slan chung uru kam tlorno bat ka ke ru ka baule kaman bha Tungin itu ru, tungin ang be bani itu yo try. Kajing mi jung u kaskem kum ka step. Bat unwan hangi kum uslap, kum ulap khadu ubanai ya ka kendo. Beli ngakui ni kiti mo yasong nupon. Nginsha skor ya ka ktin ke jong blay. Naga testament ka batmai ya ka bangila ban shem naga shiti upol sheki Galatia kal nong ka baar ka dukhat ka baar pho kumju ru ka shiti sheki nong Ephesus kal nong ka baar ka dukhat ka bashpho naga shiti ka baar upol sheki nong Korin san khat new ki ktin ki bidan haka ki ong kumne lasa nar phna yanga lembat ukris pinban nga im Henry om mga shu Henry ukris ken uim hanga bat kata kabanga im minta hakado nga im da ka jinget ken kabahau kun ublay ubla it yanga bat ubla it no yala di nakabenta jonga namar ngilong ka jingthau jong u bala pinlong hau Chris Jisu ya ki jingle babha ya ki ba ublay ulakre lupa bangin yo ya haki kumta lada ue ru udon hau Chris ulong ujing thau batmai ki e ru ki barem ki ladu no hakmi ki e baro ki la jia long ki batmai tam ta kubrong jongblay amen Toblen kerku ya kini yar li kitab ke penyes ngeu ne ke janmit ini duai. Ablay ubayit bat badap da kajing isnai kum karib hoi sinat si union iwan bandem rit bat banduai ban kot kerpat e kerteng ke jome hakane ke dara yak balapan kentang naga bantaban tei ke keduan jong kajing syakri pan buram ya kerteng ke jong me nyai ngu ime ablay bamelai lam ila ka jong ke sinot la arp nyau tuliki snam mada abangi poy hakan ke snam kumenta abangi rung apo jong kan ke palang hanung ba mardon yoi ba ke buram jong me ka yang hakan ke palang yoi ba ke ketip dan bor ke jong me ka don hakawei pakawei karempe yeng Kristan pa priang yeng yu lang jong ke sinot union Nyai ngu ye me ablay namar kene ke jingalam ke jome yala ke jong ke sinod duai kerpang na ke benta ki pastor bi jongi ki nong syarai ki samla ki badon ke benta ke jingkit kli na ke benta ban kit ban ba ban pedeng ya kene ban yalam ya kene ke sinod ke bi jongi na benta ki sngi bat ki snam ki badangsa Pensyat bori ki ablay biyin apdeng sibun ki jing jong kane ke jingim apdeng sibun ki jing tenju bar ke jing le ki bal lese ki bla ban wan ban share ke jingim ke jongki yang senda ke jongki pensyat bori ki batolong ka bori ki ablay biyin
Ngidwai hakmat jome hakane kano pai sngi kerpang nakabenta ki kun samla jong kari poi sinat biit ki jongi o chibun atrai ki kemen ki sobha namar baki yo pdiang ye ke jingkerku kabawan nakakhet jo ke jing snei ki jome en rengi tip badon shibun ba pat ablai biin ki badon hapreng jong ke jing do jing kermen ki badon hapreng jong ke jing jong kane ke jing im namar ke jing hiran jong kane ke por ngidon ngiem mak perthei ka bakerdu kam kerdu jam kum kun samla trabi ki kedan pule ki bangilapan pendap ki kutang ki sertifikat bara bangi excited nak pentaban wat ya ka ceka ka basngan ya ka jingim ka jongki ban ka jing tlot ka kum kenjabriu gila ban jet ya lenti ka bakla bara baki le kum ta blai bi kajing no man sim ka long ki mi ki pa ki bi ya ki lang ka salang ya ki ying ka sem bat kono tam mi ka balang ka jome namar ki yang jai aka jing ya dei bat me ablay bi ngidwai namar kata nagapanta ki kun samla jong ka snat bi jongi bat ki we ru de isne ki kun rat bakin long ka jing kermen ya ka perthei ka bladu jing kermen bakin long ki bakmen ha ka jing kermen batkin long ki bi ne rude hagi jing duai ki long ki bi laban yaisha apren ki jing jar jong kane ka jing im yarap trai bi it namar katai ki kun samla ki bi it ki jome apren jong kane ka perthei ka bangim ka perthei ka bahiran trai bi it ngi duai kerpang rude na banta ki no sensyar ki bi it ki jongi na du ki kerdan ki bahakli du hadu ki bahatrai ngi kerpat eme ko konrat Nabamilai ka bor haki bat kilong si benta na ka bor kamel penkup haki isnei atrabi it bakin yo ya ka jabing ka bastat ka donut ka basyampang abaki sensyar ya laki jongki kun kirayot ki jongki ya rab bakin yo atrai bi ya ka donut ka pai kmat ki kup silyang ki sam silyang ki duk kirangli ki juki yarap try bi bagi nang laban ptat iki kan dri jo ka jing sbai ka bala bampong ya ka jing tip lem jong ki babun ngidwai atrai bi namar kata men pensat bor ya ki wat hap reng sibun ki jing ki baki don hap reng jong ka chuki ka baki tray na ka pata ka jing bet ka jing biang jongi ki patba ki khun ki rayot ki jongki yarap yaki ablay penlong yaki kita kibat ting burom ya me penlong yaki ablay kibat tip rude bagat ka bor ka badan ka keti ka jungki kadai ka jing ngobha jong me ban ai haki yarap tribe namar kata yo paidlang jong ka union bad yang baru lang kapten hapo jong kane kajaka abang imi na kane kajaka ya kepala kentang ngin mi erengkat ki kubor ki bayim ki biai kren ki bitit ki jeng tip lem ke jongi berhala kas ngin nang laban penjanai yala ka jong ka jing im ka jongi ablay bayin duai kerpang rude na ka bentai pastor SS nang room ibadon ka benta ya ka ban play tin ka jing shisha ka chome apdeng ke jongi hakane ke do pai sngi ubriu deulong ubriu udon sibun kijing duna ablay bin ikerpat bengi duai menamar kata babaro kijing puson kijongu gidei kiblapan kubor name gidei kiblapan kentang gidei kiblapan kerku name bagai kai baro kubor ka ngin yos ngeu hakane ke do pai sngi kan long ka kubor ka medan pan kren apdeng jongi way pe way hakan hega janmit bat kana longa kubor kaba ay ka jingkermen ya kita ki prabangen biit ki jongi ki bala do jingkermen na ka jingim kana longa kubor ka penklan ya di kosu ki bala sator o kana longa kubor ka batit ya ka jingtip lem ka jongi banginang bat penjana ya ka jingim ka jongi akis ngi basa jong kana ka jingim
Kadang bangin la atrai banjan. Syaka ket jong kajing isnei ke jong me. Trai biye ni kerpat riat akmat jong me. Dos ngeu batup diang. Yakini ke jing kerpat jong ki kun samla. Jong kari poisit sinyon hakani no pais ngi. Na bagi ni baro ngi dua ban kot kerpat. Dalam bakerteng jong Yesus Kristus nong penimbe ye jongi. Amen. Ngila nang yo jing tep ya ke jing don lang ke jing Dr. Si Ling Do MLA jong ka Umsning constituency ngi piang subha ya phi ba sha kani ka jing Shekri lang ka jong yo blai ka jing don lam rengkat jong phi ka ben shngan yengi ngin poi syakwe ka benta bat kata kalong bangin lumno ya ki jingai ngu ki jongi ki jingai ki ba shemen shem jongi ki ba mi na ka jing ngau tho den jong ka jing yet ya ka jingker khu ki ba blai ula ai ha ka jing yem jongi shimet nga khot lang yangi baro kumu pait lang ba suspa jong blai ki ba la ju Christian lam ya ki kam jong ka sinot CE union leng ba ki jing duai beri jong phi bat kumju ru leng ba ki jing senyang lem jong phi ki ba mi na ka do not beslei jong phi sachi sen ni kerpat ya phi ai ye ki jing ai ngu jong phi kum ka dak ba phi sngu ya ki jing khu ka jong blai bat ni don ka jing kermen ba ki jing ai ngu ka ba mi na ka do not kan long ka jing khu la rit ne kraw ban pen kraw ye ka buram ka jong blai nganom ong phin ai shibun ne kan diat to ai dongin ya ai ya ka ei ka bo min shem jong utrai u pen shai u pen song thu hangi kat no blai ula kir khu yangi kat ba ngi dang lom ye ki jing ai ngo ngin yo ye ki santli ki kwaya ne ki jing ruai ki bekerpang ka meningkong nai Dr. Beni Prasan baar na ka nongba Merdon CE Society ka balay na ka RBCF Shlong ka saw na ka Ribhoy Shatay Presbytery CE Union Standing Choir bat ka basan na ka nongtulu mathan Presbytery CE Union Standing Choir bat hadien balada benlom ye ki jing ai ngo ka office kalpenbek by Reverend R.K. Mersing Belong ru moderator elect jong ke sinot Ribhoy in Penkentang ya kajing aingu kajongi. We are glad to have in our midst Dr. Beni Prasan, who will be presenting his item in our midst. We would like to have you to give us greetings, but due to time constraint, we will not be able to do that. So we would like to request you to kindly present one special number in our midst. So over to you, sir.
Test check. God sent his son. They call him Jesus. He came to love, heal and forgive. He bled and died to buy my pardon. An empty grave is there to prove my Savior lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know, yes I know, he holds the future. Life is worth the living just because he lives. How sweet to hold a newborn baby and feel the pride and joy he gives. But greater still, the calm assurance this child can face uncertain days because he lives. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know, yes I know, he holds the future. And life is worth the living just because he lives. And then one day I'll cross the river, I'll fight life's fight, no war with pain. And then as death gives way to victory, I'll see the light of glory and I know he reigns. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know, yes I know, he holds the future. And life is worth the living just because he lives. Thank you. Man kasih
Marwe
Boy, Shajin Kala.
Samla
mana banyak yaki mentah kokun samla balai kine kija ken mau hokun samla Tong ini dua. Ngi ai go ya ablay hagni ka posteng jong ka sngi hagam lo syak sngom hai ngi sisin pat. Meniwan hagni ka jaka nak panta pantau. Ya keduan jong jero iketeng be em ber badan bor ke jong meh. Ngi ai go lo bagi panta baro ke boleh pendap hagni ka por. Ya ka ba mela ilam ngi ngi sngo lo bagi jingruai pat ke jingkut sor butiang tam hagni ka perthei be kham tam ru rangkat ke angel habeneng. Ablay try kenat pi je kena por ngi wan biang sesen hag nek jaka na kamanta ban sngap ke kubor ke tin ke jong me long mau syakriu jong me i Reverend SS Nongrum kan mau ya jong syakriu jong me ablay hag baun sayang un sapertai ke tin ke badan bor ke jong me ba ke long ru ke jing bam ke bedem sem dang jang ngi wei pi wei ke belewan knang na kamta ke jing syakri ke jong i hag nek sngi ba hag nek jaka ablay ngawan ra ru ya kene kicing kerku ke bela kerku ha kicing im jengi smet smet ya ke bagi kerku jong me ablay ke belong ha bayen ujor ke belong sibut ha kicing im jengi dan rei ngawan ra hang ne khendiat khamat jong me dan wala kataru ablay ki duai khamat jong me ke snai ban kerku ban kentang ya kene kicing ai ke jengi sekam ke jong me nang ya ke bangila ban petrekam ya ki na kam ta ke burom jong me ha kene perthei ban kham tam ru ya ke bangila baga union ke jangi ite baga don sibun ke project ya ka baga de men pentrekam den baga ta ablay tenang snei ban kurku shishu ya gitu ki sangti ke blano sekene kapla ya ka benang la ban ai khambun syaga kam ke jome daga jila mun sem jome kan mau ru batu kurku ya gitu ki sangti ki bom som layo kalat ban tap sekene kapla lade ban ai syaga kam jome daga men snei ban kurku ru ki ablay nang bagen yo ban ya no syaga kam jome hagwe pat kapor do priang bersengau yang jukor kapag jongi hak ta uji sungi duai amen. Kedon ke jingong bagi jingruai kedon kebor ban pinrki kebor ban penyam bat kebor ban pen perkat kat badang sengap ye ki sur na ki kinhun ki bala ruai ka pen perkat
hangamar way ma phi ki samla philong ki tuition lut ba pu itnat jong kabalang ma phi philong kal pengat ka ba pen palai ka min siam bat happy ka pau ka buram ka jong ublay leng ba ka sap ka phong ka ba phi dan khublay shibon na ta ki jing ruai jong phi ki ba pen so tenat bat ki ba pen perkhat yangi ki ba dan lang ha ki ji seng ngi kerkhu kerdo ya phi ba phinang kiu shaprang ha ka jing shikri yo blay leng ba ka sap ka ba phi dan ba phinang la ban ra ya ka buram ka jong blay bat bakan longru ka jing tengan bat ka khubor ya ki wei pat ki ba don ha ka ni ka dong ka thain ki jongi ublay un kerkhu ye phi baro ngin poi shikawai ka benta jong ka jing shikri bat ka ta ka long bangin yo sngo ngin skap ya ka khubor ka ten ka jong ublay ka bangila shanya hype store ss nung room store ss nung room idai naka district nongba naka nongba nong jingi hadam presbytery jong ka KGP synod mingi hadin baka synod riboy president synod CE union kala pentip syai bangila jet ya i banlong nong yutu kana hakne ke jieseng no phai sngi menta ke sngi if store daka jing kemen daka jing so tenat bad daka jing so khia ila pedang hun men siem ya ka jing kwa jong ka synod CE union bad ila penti kena ru bain wan syakane ke jieseng lang jongi ban wan ra ya ka khubor nakaliang ke jong i shengi ngidon ke jingak bat ke jingkermen baka kubor ke bip store wenra kan long ke bor ke jingai min siem nak menta jong ilang store sajisen nakaliang jong ke synod CE union ngi pediang sobha ye phi bat ngi de duai ru bau blai undon lam rengkat bat phi kat ba pidang ai ke jingat ai ke jislok leng ba ke din ke jong blai ngi ai ka por ka bekeloj ha ka jingelam ka bor jong min siem ba pinai ya kene ka jingete ka jing slok ha kene ka por la don ai ka ba ma phi kwa ya ka ban nang ai shu ka jing pin itho bangin kham itho shu ya phi ngi ai ru ka lan ba pin le ya ka ta kat bai store idang pin kre yala ka jong ka jingmot ka jing perkhan ban bu bet ye ka jingkran ki jong i ngin peteng ye ka jing shikri da ka jing ruai ka ba arspa san pho ar na ka number jing ruai ka batmai bat ka ba arspa sau pulai na ka number jing ruai ka jing ruai ka ba khamrem arspa san pho ar arspa sau pulai hadin jong ne ka jing ruai if store in shim yala ka jong kapor nong pin em try ka jing ot ngalet yalap nam jong mi ngau nong pop tlot bamat la to pin dap ka ten bane atrai jisu lembat shakri tlot toki arspa sanpuar ngin yang lang ban ruai
I Pastor DS Roy Mukti, I Balongru I Presiden Jongkarib Hoy Presbyterian Synod Christian Endeavor Union, I Balong I Parlok I Bahajan Narikipor Bat Ki Pausnem Ki Umenshua, Ki Pastor Baro Ki Badon Hagani Gajingeseng, Ki Balong Ki Kpa, Ki Balong Ki Headman Bat Ki Para Ki Jonga, Kinong Sarai Bait Jonga Balang Ki Balong Ki Teman Basan, Hoi Kumju Nagmanta Jongpi Ki Tekot Bat Ki Delegates, Ki Balawan Sirhem Nadu Hakatugasngi, Yagaban Yashimbenta Hagani Gajingeseng Sinot Gabaar Hunyaw, Kinong Kitkam Jongka CE Society CE Union Jongkarib Hoy Sinot, Hoy Nagabenta Jongpi Baro Upait Lang Jong Kaniga Sinot, Bat Kerpang Nagabenta Jongpi Gikon Samla, Ngayeng Hangni Ban Ai Kajing Kublai Kabakerpang Nagabenta Jongpi Haka Kerteng Kabathyang Bat Kabadon Bortam Kajong Utray Bat Unong Pedim Jongi Uji Sukris Ngas Ngobanay Kubleiru Yakinong Alam Kibait Jongi Kibala Banyadon Hagani Gajing Seng Ngakot Yanga Bat Engilang Baro Banganang Yaibu Kajing Duway Nagamanta Jongki Baublay Unais Nei Yagabong Nang Ay Kajing Start Yagabor Yagajing Sempang Unay Ruhaki Yakiyay Kabaw Lamang Lupa Yakaban Pendep Haginigisngi Nakaban Takari Bakajay Penriu Kajongi Hakajing Temu Kababom Jukot Kajong U Ngas Ngobanay Kubleiru Iki Kwayar Kibla Ay Yagajing Ruway Kibas Ngobang Haduk Kata-Kata Ngasyayong Yakikon Samla Jong Kabalang Kabangadon Hakabalang Habagirway Hagajing Seng District, Habagirway Haka Presbytery, Habagirway Hagajing Seng Synod Badag Assembly, Ngajuong Yabaki Bapi Pinsarway Hakaway Gasgi Syabneng Namar balay bangong kumta kalong baom dadon kam syuk ban praktis nagbanda jongpi namar nong ruay simen simuong ondangin poy hagatagari kari basyay ngurba hangtangan ya ruay cingay banang ni nang ni ngalanang lepa ngakot ya pigi kon samla Jong ke Union Baro Bapin menblin Ban kiu siya kayeng bagantang ka Jong Ublay Bat kaway nagibenta Kabang mga ban mangi kibalakamsan Ngimla ban le Kadhay bangin ruay Iman Ublay ulabu kerpang ikikon samla karibait jongi Bakin sawa kisur kibas ngau siang bar kibas ngau bang hagni gerlom ba ye jungi kamtam hagni gasngi mangitip baro sau teli kisinhat ngilong kajing seng hagni gasngi nginget bau blay un kerku ya kajing seng sinat baro gebingidon hoj baleng bajung ni gasngi nginyami komu pailang ubarenti kijing seng kisamla kibarenti ya kabanangay trey ya kakam jong kajing penem hoj kumju ruban kajing kabalong nakabenta ukris bat kabalang kumalong ipastori nga banang penitu ngam don syuh bat penitu namari pastori tiap ya nga kumbangalong ngas ngau baban ya tu ya pila don kinu gini ki pastor ki jan bat nga bat simen sim bat nga Kidon hangni kisyong hagani ka pandal
ban ngas ngomanai kublai ru I pastor SS nongrum ngam tibidan hang no ngampat itu ya I hagawai gasngi kat ba ngarang play ke YouTube long kadon kajing penkentang lani kajing thong pastor kajing ordeni pastor SS nongrum ukon jonga ulawan mari sanga baik pile pa ogenga chaphoy le em pastor SS nongrum ngasngo komen sigadai bat nginget pengen si kendu si bet andawai kajing ngeseng le si kam habriu kam drong bat kami tenat badianga kipar menget bai jonga hauturai ngin yapai no sagaktin ka jong ublay kamang akwa banbo hapdeng jungi hegni gapor hasibon kajing berkat ke bengala berkat ya kaban keren ya kajing sisa jong kaktin kabaim kajing kajing gadai bat pi Nraikan banang ya kiski kinang telun kiai kinang kela hakarukom berkat bat hagajing bo baik berhenti ya kekubor hagani kanopai dengan gesngi lakum taru nganget bau belai unkerku yangi bangan wanra ikawai kekubor kabakerpang om tang nakabanta jungi kikon samla Andrai kum juru nak mentajung ilang baro kipar mengai jonga hautrai bat kum kasinot hi habang apai ika program habang apai ru ika diga ya jinglang perkat kam lang maka buklet kablasam ngayoi ya jing roy jonga kam bagak sangti ka jong ublay kalay alam hagini ke arpun nyos nem ke balait no batang hagini ke tiktayo ke balait pilay rakhi ya ka jingtap arpun sans nem baro sandali ki presbytery kani baro kalong gajinggar ku ka jong ublay nado kinong alam ka leadership ka jinga saibor hadu kajing ngetrei ya ka commission bat giwei kibenta ngalaban ong hangni de kabas ngauskem bapi don ya ki pastor ke belabiang kerenyeng ki belabiang ke kerdan kinong yalam ki bemensua nadu ke teman basan ki balong mesyur haga jing mut jing berkhat pada kam ki belabiang kerta haga jing sekri kabalong ga jing kermenru nang ni karpu nyos nem ter hagiski ke bansangwan kerpang yangi kum ki samla balepi kum ki samla ngidon ki samla kerhai ki ba i jaga kam jong u ki ba i tep mensim yalau jong u kenrat oi kum juru ban saki ban sekri ban im ban kut jing murru ban im kajing im kabariu belai kajing im kabasisha kajing im kabakho kajing im kabakwa ban pens go bhai yo belai hoi ban itru ya lau chong konrat haba phai sekini kiai ngayo I bangi kum kasnot ngila banong bangim don jing duna shu ruem saka pat kabengidang duna lani ke kabengidang duna ublay wanra hapdeng jonga hagani kapor jonga ngeno paisngi yakat ya ka kubor kabalong tang sisenten kabalong tang silain batang sisenten bat kata kalong yakatu kablarwai ru mentan haga jingadei bat gikon samla bat kata kamang kuah banbu kalong yalam yau jisu saying jongi yalam yau jisu saying jongi kiparang may bait kajing klan jongi kamdei haga jing bon jong ka fon
Kam day hagajing la jongi bagajing start jongi em. Henry gajing klan. Jong ka distrik jong ka pastorit. Gajing klan jong ka presbytery. Gajing klan jong ka si union. Kadai karempeying kristan kabanga batngi ngidon. Namar kata habakum kani kapor nga kwa banyalam. Ya kajing atho kana kajing atho jeng wei pastor yong la saupo sem snem ngala syarai ngala syakri ngala long u pastor. Bari gini ke saupo snem yong ngala rung hagaying jeng gibriw gibatuk. Namar mamansiwa ngidang yaduk baro yung ngalatia hajan depay haru depay ngilayas yang daga berni bat kupru daga berni hoj kumjuru ngalarung ro sikaying jonggi parabenget ki jongi yung kidon ki ying pakidulan hoj ki ying ki bakambit kambiang ngalarung sige 5-star hotel yong habaga sinot kalapha ingabalit mi khamat sige way pat kibanta jongari jongi bat kumjuru sige way pat kiri jongga pertai nreyong igani gaway ke kentien kacing sok katon hayeng kacing sok katon hayeng mentang ini apa? Saya ketin jungu belai, hagaling jengis lok. Tungin syaskor, ya ketin kaba im jungu. Bangin duai bau belai nyarap ingi. Bengelaban peli ya kiskor, kiba genjaman sim. Kadok nut kabala peliwang. Hapdeng jongi hagaling klip mat. Kaktin kagnong ruay siya sim wong kaksiar kan ing bat kapayla hanray kaktin ublay jonga kane tungin yawanak mat jong ublay hagajing duway haswa ba ublay unkrena pedeng jongi ya kaktin kabaim kajong u tungin pendem koblay kukpa jongi ubah pendeng ngiyay ngu yame bamelong ublay ujongi ubayalam artet yangi hakipor baro kibelik no hoj uba penyo ru yangi haganigasin kaba arpenyo ujong kajingiha jong gisnem bansyong hangni hakam madan kabalake tagi ding kibay tenat bat kilom kini baro ngitip skem bamelong ublay ujongi ubalayalam bad uban kerkuru ingi hagregapor dakaktin kabaim gajong me kumamala bersa yagi san hajar daki ar teliki dok harit bad igi san teliki kepung ngidwai rubaman bersa yangi dakaktin kabaim gajong me hagabangin mat iga cingkerku kabat tapslay habangin mi nang ne ngin mi ringkat bat me ku cisu ba ye syaki yeng jongi syem kaburom saladi pediang iga bengo namar ka kerteng jong utrai bat unong penim jongi ngidwai amen kabenta jong kaktin jong ublay kabang kwa banbo ngani kapor kalong naga gospel jong Marcos kalanong kabasan ka gospel jong Marcos kalanong kabasan ngan penpuli hapdeng jongi nagat khot kabaar puar gat khot kabaar pusau gat khot kabarlai pusan gat khot kabalai pun riu bat kumju kabasau puwei ngin saskor ikaktin jong ublay ti uwei nikirang ba sinigok uwan ubak kerteng ujairos bat habau yo i yau
uladem hakik jat jong u kat khot kabar pusau kum ta ulal lem bat u kat khot kabalai pusan haba udang keren lawan ki banaga ying utau rang ba senekok kira ongkok kakon jong me kalayap balai men pensitom su ya unong hikai kat khot kabalai pun riu wat siap ting tang su nget kat khot kabasau huwei talita komi kaba habalabatai kalong ko kena ngong hapa tuyeng kita gerigit khot ke mangkwa ban bu kom gajing slok lani kom gajing thu khana hap deng jungi ni gapor ban ngai bau blai un ger khu yang ni hang ni ngi don man slok syapang u jairos bat kaying ngan pihak lai teli kimat hagani ke kubor kabaning kong kikme kikpa bat lagi kon habangi puli kani kabentang isyam baune ukpa ubakerteng ujairos udai urang ba sinigok ka sinigok kadai ka school lani kaying mani kabarit kabangila banong hakabah lahikai man lagasgi yagaji kai ke baper haba ujisu dang im ulet segani ka sinigok ban yadon hakata ka sinigok ban yasim benta hagajing sikri une ujairos udai unong sensar jong senegok komalai tho kaktin jong oblai ngis ngau tho namar kata udai ubriu ubadon burom udai uriuniam ubatip ru ya ka akor ka burom kom ukpa ubadon kajing ie talaga chong kakon kabatang marwei kakun kabamau hiwang bakala janiap kadon hakata dying stage pang ayum tip baraga kerdan jong nukpau jairos namar bau ij ilaga kun ula penhiar yaka kerdan baulawan hiar daladi banwan ya syem ya ujisu ong ka Bible ulama ni dem hakik jat jong ujisu hakmat upai ba ubabon kamlong kabasuk para mengibait para samla bai mei badi pa jonga in one dem hakmat jong uno re jong uno briu hakmat ki pai ba ki babon henrei namar bau it laga jong khon long bau ni ulawan yakaban wana kamat jong ujisu bat bandem hakik jat jong tang nakabenta laga jong gakon tang gawai gakon kan thei gabaudon ujai rasula kendo lut yaki hei ke baro ngas ngau kembau ong ka jonga kandu no langa khen kabakor kin mat keren ki paj ba kan bagi keren kin mat ong yang akan bong kam lele ngam nyau kor ya ka kerdan ka mangadon nakabenta ka kun ka jonga ko ki parak pa ki badon na gajing seng ngatip banga bat ngirungi it lagi jongi kun ki jongi nakabenta jongki ngi ai ti lut kat bangidon ngi pa segi school ki babha hoj wala ngi day ban siu hakador kabarem namar bangi it laga jingi kun ngi it jagalawai jongki ban ngi kwa ru bakalawai jongki kan long babha bat ka pernai ki para samla ki ba it jonga ko ki kun ba it jonga ngakwa manong ye kan gawai hagani gajing seng kan mau bai mei badi pa jong pi ki ye pi ki mai ki pa jongi ki jangi ngakan mau ban ngatip sai kedar komukon ubaduk ubami nagaying gabaduk ki kme ki pa ki jonga
kilong kibom tip yau a yau bi ya ka khot kesla kilong kibabit namar kimyo banlai school henrai ki alam yang ibaro prangut si para banlai school kitrut yau mau ya gading bat kitrai si tom nga ngayeng hang ni ban pen sngau thu ya pi khon samla day namar bay mei badi pa jongi ki yangi day namar bay mei badi pa jonga ki yanga nakaman tagi kon ngi ai lut kat bingi don bad day kaniga jing kabala pelong pat yangi bengin ngau diau badon ki kon ki bapang kibalong kajing ya kaying baro kawai kijing pang om tang kajing pang kabagan jado nrei kadairu kajing pang kabasyur kai jeng kajuk kababenta kawai na kajing pang kabengalaban kedau nadu kenong ruai kawayar kebala ruai kadai kajing pang jeng kajing di buai kawai pakawai kaying kamlat kentup rui kaying kasem ke jongi ngengek ngas ngausi banong baka balang kabangadon ngimlaban keren batman kedau kti syapang kani namar uwei lani kawai lani ne laingut kindon bait kibalang melin kibalang ham hai ngene gejing di parmeng bait ngis ngausi banong bakane kajing pang kalasar ya parok keremping kerstan hagi balang ke bengidon batkane kala yeng rasong ya kaban walam ya kajing ngausi jongi yeng kesem jongi banioi hagi yeng jongi don kibapang kawai pat kajing pang kalong ya kada gajing pang ha gajing him auria lapun dakaway kalong kami ng tineng nagalan ya kabaladey ya kaban pun banong kamari kadon hapdeng jong gajing pang kabajur kada gayeng kabadon ang te selong habagada kamari kalaju songwai mensuwa las ngau kendit nakata katrai jong kayeng ipang kumno henrei para mengibait bagi kon samlai ki jonga ngakwa pan ngen mau babaro kaba pernai kamdei keksiar kadai ka kena kabalay jingiseng kabay kit yaba kabay ruwai kuwayar kabay simenta hagikam jong ka jingiseng samla henrei ngausi banong pakalayo layo ikafon pakamdan hakamet kabagay bakias ngobah bantuay hadin lay banay laday man mi na silong banlay satay yakaban tep yakamet yap jong ka kena bat kay kabadya kalong bahakata kapor katagalong kami kataga kami ketu kaong kataga traying bapdeng jong gajing tiapang udok toruong basatang lay tayo kaniga kon kan im badapdeng jong kataga klipmat kabatang sisin kajya gajing im jong ka lapelong yaka bagajing yap kan ngut teli ban ngas ngau kemen menyatu yapi kaong kumni kadaga kami kaong bapdeng jong gajing tiapang kalapla ya kiai baro ban ngilaya duai bau play unwan jingo ikayeng kasem kajongi ban ngas ngau kemen menyatu yangi banyatu yapi bakalalay chaukan rat dagajing sok gajing kemen tang sisin hagajing im kapelong syadu gajing yap
kabalay kajing pang hangin ngi hagi sem jungi kalong kajing pang bampong ke korupsion kani kabi kalabam sarang nado ukpa hagi kun banyo kalong kajing kwan ban rius pa no kadai kajing kwa kabalam siya kajing sniw kadai kajing pang kabagi kun jongi kikerenjan hagi ngi haus na marajar nriw hatin jong kategori Bible kakun kabadang rit kalap perta ya kajing perta banong khot ye pa saying mani ukpau dai babiang ubabit ubadon ke kerdan bada kada kamiit umban si ban pendem na marga kun jung ke kertat ukpau lawan si kaying mani barang tau la syem ya kajing kendo kiparam ngai ba i jonga bagi kon samla kiba i jonga kikme kikpa ki it yang i kibersang ban penbit penbiang yang i kabasa ban kabadon yang i kum ki kon samla ban kum ki kime kikpa wey uban pelaj ya gani gajing pang bakaying jongi ka kerenjan hagini kiski kiba menta dako buram ngan penon kami ka kentin jong turang ba wong ining tin ngalap haskul ya ki kon jong asa Bangalore ngalatay ya kaying jong awong mano ban pelaj nga nagani kajing pang ya kayeng kasam jonga barki kon jonga uni ukpa jonga de kena ulale chau Jisu don lat sho ule chau Jisu banduai ban kerpat ban wan ban khia ga kon jongu kablajan yap kalong kanuksa kabadei yang iki kimi kikpa yang iki henmen ki para bengede ban le chau Jisu namar ngidu bon ki jinggerku bengem tre ban le chau Jisu haga jing doai bonsin ngi persang di gelat jongi ngile cikilat jonga jing pen khia ngangai bau ni ucai rasulawat ige jelat jonga jing pen khia baro banwat ige nong perkhat banwat ige nong perdan wat ige start walut Gumbang barok kilat ngala persang kemiarap eiru. Ujai ros kemubriu ubadon borom badu bastat ngangait ula persang manle ikata. Mentaurai longkat balong ngan le chuni uci suban ngan kerpat yu bonwan seyeng jonga. Ngamodur baweng hajan jong uji su hakadagapor. Wongko kenrat ko master yase syaying jonga kalong kajing khot jong ubriu ubadon borom Yahweh pad ubriu ubakam don borom dem ngon hagi jad ujisu ko kenrat yase yale syaying jonga ngadon tang kawei ka kun gentei ka bakat arsnem karta bat kaniga pang bat bakala janyap mudur ban i la ka jong ka kun hala ka jong ka ying ka bapang ngan leit menta ngan leit su Jisu ngan leit khot yu Jisu ban wan saying jonga ongkat khot ka bar musau komta ula leit lembadu u Jisu ula leit lembadu ukanra jongi ubam kentat jika jingkot jong kebriu ke bakarpat ya udah kat nod baro uyeng nakacaka kabaudan ulai chaying jong ujairos ngamodur ujairos uyat nakmat ringkat bagajing kemen gajing po samrki banyalam lenti yau kenran jong
ngakan mau ladon kano kajing kenjenit kajing kenjenat kajing kemen jongi ngakan mau hagi por mensyua baganang rit ngasa hangtai haumpling namar bangedang don tang bakhalai khat sau tilikiying kadai ga khon la kaleng khatrei jong ka balang lem khra hagri gi por ngilabu yang ya kaban lom yau khau kham ngalane hagaraga kam labun bon snem manung khau kham bat menta ga jing sengen thei ga ju ai prai sigi khna ge balum khau kham nre gi por ge man shwa kajing kular kalong bahag bakut jong usnem on yalam yang i saying jong i pastor hagato kapor i pastor jong i pastor Harlin Lingdo ngelani ban mi da kejat nang tei ya kaban ya jaga di gesurok ban poi sarisa koloni o ngi kenjik kenjak ngi kemhen kam don kum katu kajing kemen ya kabalai kai saying jongi pastor on ngelapoy haying jongi pastor kai balik kalong im don kanuban ai hangi zai tang kawai kalong baik ta i jangi nangap ikta i jangi nagiskor ban ikdup yangi bai sneng yangi bangin ngai kit kya shu iga kam hagajing lum khau kam ban ngiken mauru bai kerani gentin bau cisu ubadai kumapi ubakimeki kpa kelawalam syau nabakum kita bat kumapi long kahima ki beneng iong ki par mengai bai namar kata une ucisu ulai lai ringkat ban ujaras dakaman sim jongka cings ngolem ulay ayat rengkat badu kabar kalong kamat kalong gajing bad gajing penuit kidon hagalenti habau cisu udon ya kaban let saying jong ucairas gajing bad gajing penuit kidon hagalenti ya bau cisu uya saying jongi habau cisu ya saying jong ucairas gajing kalong kane kombalong kaying jong ujairas kalong ruyangi habingi kucing mut sisa ban le jalam ya ucisu ya kaban ayat ban ucisu kicing penuit ke bapun cai kidon kawai ne kicing penuit ke badon kaying halenti ban le saying jong ujairas bat saying jongi kalong kacing yap kaying kasem jongi hakacing long kabak kencaman sim kajing yap kaba kenjaman sim kalong katau kalong kaba ban khot ya ucisu ban le saying jongi hakata kaying om don jing im wei upara samla jongi hakabalang kami ngedon hadin balakut ka youth week hagaski ublay kay kabaja ya utau kena kadbanga bai teman masan ngedang yeng hasadin jongka ben jongka ying mane kelayami ki samla baro utau samla wong ilingentin banda long bet community kata gajing keren jongi kata gajing terang jongu kalong banda long bet community iteman masani la pendila ong dakaba ong nakabak sim nagaktin jongu blay ko samla don kapor ya ki kay baro bad kalakot kayud big nginali pai no saying nginwan padagas ngi ublay kumjuhi ong utaw samla teman masan wong haying jongi om don jingim udah kuna basta upanan kam dagaktin pareng wong haying jongi no life wong wong om don jingim mene kadang-kadang bi mene step na marga program haying mene kadai nyo baji step an poi kini ki men bat ki para jongaru ki kre ikabana lej laga chong ga jinglej kem don por ban kiu se ki yeng bakentang ga jongoblay bat ki em ki yat laga chong kamon
Hoi ki kren yang ada kum ni pada kum tai ban ngas ngau thu ya gani gawai bai mei bari pa jong aru kem don por yang ong ki khon i mei bari pa kem don por ngi kata ong ki khon don tang ka jing yam briu ka bagi khon ke jau mat na bantalong jong ka ying don sibun ke bakum kata kawai ni ke kana samla hakabalang jongi man kamit sajan man kamit mit ski balang kamju pep panuan si gajing seng ka ben jongka gipor ka balik no ka ben bakasyong haka ben ka baar ban kay ka bagale habala khot ya ka ban polis dang bagajing do ha polis dang badwai habaka dwai maka kadwai ya ka ying ka sem kadwai ki henmen ki para kadwai nakabanta ka ying jongka ka bam don jing im ban ngis ngongo yo play ka jing ya jong por bapli ka ka ying ke babun kelayap no kum tu hap deng jong ka jing kordit badak breng jong jing mampai show play ndeng ai ngo yo play bai ka ni ka khon samlati u play la ai ka buram ban ya shem bar ubri ban ya tho samla ban ngi ba ka ying kalanang wandur haki ei ke baro ong ki khon i mei bari pa jong i kim don por ngi kakami kayam ban ka chau umat nakabantala ujong ukpa bayat mon ubale mon ubo im mon ubale kamka yala ka jingim ngayo i kum pastor igi spata ligi ying ke balong kum kita nang taki kimikik pa kiyam nakabantala igi kun ka bayat mon kiba kren mon kiba ruai mon hoi kiba riam mon kiba lemon kibam ngap ya gajing kai ba gajing sneng gajing alam jonggi keme kikpa kabar gajing penwet kabar don hagayeng jongi kalhong baik kapop kabar sensyar hagayeng gesem jonggi kabar pelong engi bangan yo i bagi yeng jongi kimlong kiba biang ban khot yo jisu sigayeng jongi ngiyo i ki tai ki pop ki ngele nado badang kena samla terter bet syadin syatai banyo i ka jingpang hagayeng jongi ka pentron namar ngiyo i kat syaba pai habangi bet syatai syadin ngi penkut da ka ong kum no uji suun wan hagayeng jonga ubriu ubat git karbiang sentur komno uji suun wane kaying jonga ke bom ju leching seng ki bom ju ai sega kam ka jong utrai ki bom ju tipru i kaying mane bat kaying ka bom ju duai komno uji suun wan sega ying jonga ubriu bale ya ka pop bari persya yau blay kita kiwan ko jisu wadwan haying jonga wadwan haying jongi namar kata ya gajing shem jongi wey uban ngaulem ya gajing shem ka pikit egayeng kisem ke jongi way bans ngaulan don tang way ubala banyat no ikumat jongi banyat no igay umat jongi baro hay gajing indo bagajing syam jongi halaga jong gajing yem hamar kata kapor kawan lawan nagaying jong ujaros kita ong kurang ba kakon jong be kalayap rang ba kakun jong may kalayap ngamodur yaw jairos kumanga ubriw batlot kikosiw kibatlot ibat kibasator kadonut kibatlot kumnuon long ngamodur uladay ban kelon hamadan hawaluyos ngaw ya ganiga kubor kabaladungak kumunang sarang
ya ka no jong u ka khon jong me kalayap om don jing mut shu ya me ban let shalaying ngamodor ba Jairus kumuk pa ba i jala ka chong ka khon ubala penhiar yala di hadu ka level ka bapo tang namar ka jing kot jing kia jong ka khon ula let sau Jisu mi na yeng da ka jing kermen mi na yeng da ka jing kmilenti ka bapha mi na yeng da ka jing kermen ka baskem bangan let sau Jisu banyo iba ka khon samla jonga ka dona pleng jong ka jing pang tang namar ka jing kot jing kia ngalet sau Jisu henrei kalayap om tang kata bot sakaway ka kantin hagat khot ka ba arpusaw ka mangipu hagat khot ka ba hagat khot ka ba lai punyo ke thu yangi gat khot ka ba lai pusan ke thu yangi ka ba rang kren lawan na ka ying jong rang ba sne kok ong ka khon jong me kalayap balay man pensitom shu yaw nong hikai kadwais ki ai jing mut kita gibre ko ong korang ba wat pensitom shu yaw nong hikai kamut yaw Jisu om non kam shu yaw nong hikai ban le chaying jong me kalayap om non jing mut shu hang ne ngayoi ya ka jing start jong usaitan uba start shisha da kiktien ki ba jali ja kiktien don bro muai jing mut balayap om non kam shu namar kata ong no yaw nong hikai jong me baon nom let shu saying jong me kay ka bau soitan ukwa kalong bau Jisu mday ban poi la ni ban le saying jong u Jairus da dai leiru day ban le day namar kata wat wise ba day shu ban le saying jong u ong yaw nong hikai mdon kam shu ban le kalayap kini gibriu ki wan yato kini gibriu ki bamdon ke jing kermen ki bamdon ke jing nget ki bamjudon ke jing kmilenti ya ke ke bapha ki yo ibet ya katai ke jing yap ya katai ke jing dom bat katai ke jing kut wat pensitom shu yo noi kai kadai ke jing ong jong ki kalong ngalaban ong bakari ke jing pha jong soitan Jisu day ban let sakada ka yeng namar ba utip hakada ka por ka ba Jisu let sakada ka yeng kata ka yeng kan don hap deng jong ka jingala ka ba kumta bat hangta hi hakada ka yeng ka ba Jisu poi kan don ka jingala ka magalong ka yeng jong sakyos ngikan mau em ye ka yeng jong sakyos hadin bau briu nang thia usakayos nang thia nang dem syo hadin bau leng ula pisa kamdon ka jing sok akaman sim jong o kay ka bau le kalong bau la kiu hau ding dembur Jisu uterwa ko sayos sok ko sakayos ngaterwai la di mesha na em bangan sa hayeng jong me hagani gasngi usakayos uhiar barong gaktin jong ublay ula pediang dakaman sim gabak kemen kiparam ngai bayit usoitan kwa yaw Jisu ban le chaying jongi namar bau tips kem balada Jisu poi hagaying jongi kandon kacing kala kandon kacing pela bat kandon ru kacing kermen bagacing kocing kia Jisu pai siu tau rang ba senekok hagar khot ka balai pu pra lai kundai ubala thang yong ngan uta Jairus ubala kelador ulalong hakawai pat ka berthei Jisu ong wat sep tieng tang sungai kata kabengela banyo i hang ni hagan ngat khot haba Jisu yos ngau ikin tien bala kren wong hau tau rang ba senekok wat sep tieng tang sungai don tang kawai ka jing dawa ka bau Jisu udawa nau Jairus hakata ka por kalong ka jing nget ko Jairus wat sep tieng tang sungai om don ta kawai kalat
tang ke jinget hi ngaperkhat Jairus Jisu latre ban le cheyeng jong uperkhat batang ke jing pha sudah kanwan Andrea pedeng jong ka por don ke jing wet ke jing kalenti jong ke jing lengo kalenti jong ke jing du jing kermen kalenti jong ke jing kotlat ngaperkhat ki para ngwe bau neu brio ubala syam mi ke jing ja mi na yeng de ke jing kermen wan pai de ke jing du jing kermen kataru don lang bat Jisu kadon kawai kalong yeng hak bau kpa ulong nongkit nong ba ya kapalang uday nganya tho ba kadai ka shisha uday utam namasan man sisngi yo phon nagakhon samla jung kabasyong school sa Bangalore sa South India lapon habalapon kumnukon nga sat nga klan ang nagakhon ngilatep exam katno piyo kon ngayo prapunyo persen kajing kemen ndai para mngmiit ako burom ngan ong ikani kawai bahatian lais ngi nang ta tang step ri ko phone baka khon jong ka kala-khalat do baka daga jing khalat jong ka daga jing khalat ka bacha burom kaying kabayayat ringkat pada Jisu kabayim ringkat pada Jisu men step ngi pelong ke jing seng duhai pada mir ru nge ya ke jing seng duhai ban khot karpat yu Jisu han rei nganong ya phi da kon ka wai ka bas ngau khia kalong baka yeng ka badan ke jing kermen nei ka mat ru ya ke jing tu jing kermen ka bakhat do ban ka balai kajing slok kalong Jisu kajing rung Jisu syakayeng jong Jairus angkat khat kabalai pupra kumta ulapoi syakayeng uta orang ba snegok ulayo ya kajing kiwen bat ki yambriu ki yambriu bat ki lenyar sikate hawlet apo ti ulongaki balai bapia wen bapia yam priu kumne bat kai ka bau Jisu wong hang ne wong ka khna kam sim la yap nrei ka siothia kai ka ba hang ta kalong kita ki pai ba ke be yam kita ki be khi khen wen hang ta hadien bau Jisu ong e ding tien ong ka tien jong oblei kong kumne kiti kilayar kiben yau kan mau ya kan ikawai habau Jisu layat habau Jairus ulapan ela diu ya ringkat bagajing nget ke bas kemban ya ringkat bau Jisu kawai ka bau Jisu ule kalong ba siam lale kem siam lapan por habaranda lani haplau jong gayeng barkai ka baca kalong bola rung bet ka baceliu jong ka jingdon kam jong ka yeng ki parweng ga i ngakwa man pen kan mau yang i badia pigi kon samla ba ka yeng ki sem ga jongi habang sai mi sibet badia lam ringkat yo Jisu yang yeng ki sem jongi kan mau ya kan ga wai kan sabon ki ban kheben ki ban insol yo Jisu ubang ing alam si yeng ki sem jongi hoi hap deng jong kita kiai kan saton kapor ka bingel ken le bom sinyo ya ka jing temu kabari jong ka donut jong pi ban jong gi ka ban ya lam ya una bna ka jing temu ka bom cukut ha ka jing dei ba ka jing pen khia ka jong namar ka tanga kwa ban pen ken mau yang abad engi habau Jisu ularung segera ga yeng kai ka boleh kalong ula shim lem yau kpa yaga kemi jong ka daga kena bat kita ke badon lem bat ki para mengebi bat ki para samla jong ngaladon kanu ka bau Jisu dawa no Jairus kalong ge jingai bat mentaru
Ularung siapo jong kata ka kamera tang ukpa ka kemi syabadon kata ka kena ke balembat u ke belong senran tang para bayanget tang para banget kita kibar keben kidon sabar ki pamnget kidon sabar ucisu urung sakabat celiu jong kating don kam jong kayeng manana poi hangta kay ka bau cisu le kalong ulapat igakti kena baulaong talita kumi palabatay ko kena ngong apa toyeng pet igajing long habakum kada kapor igajing long juga yeng bagato no jung jairas ngan wanra ikawai igajing atu kabaja hakayeng jonga kat pangarang syong komiti hakawai kamit namar kadai portlang nge syong komiti haying school bat nadai namar ka ying school kadai kabala ka ying school kadai bal khamjot bal kham slam namar nge mungi ra ru ya kadai ka school sakawai pat ka jaka ngi kham prepare syo bat kalong ka jaka ka babit yangi on alawai ka komiti bangenya sangding lan ngenya sading ha ka portlang bat ka ta ka miet on lapoy ka masipau ba GEA lariu ka phone on lariu ka phone ngalapet kadai ka jung ipa bat ngala perkat balai ba ipa ipo yang katamit bat on lapoy ngon ngalalet ka sam gendon ngakeren ipa bat kai ka ba ipa ong nga kalong mene in men jong me iwana gati habalewan negati la declare la ne la penbena baila yo ya ga jingpang kabamla ban ben kia koma pengkomba ong kiwei bat hangta ga jeng keren ngala jauh ke umat ban ngalayam bara pedeng jong kada gapor ngala jang ngal hadir manglanyat ke umat ngala ong ya kita menmasan ki khot ke mending balang bangene letno mangan letno manlapoy haying ngalaya thu ilok ban ngano ya thu ya pi bahaka kamit ngamtip ngayo thia kumno handai ka sentur ka khisa hage jing duai ki parong nge kalayat kapor jong ka jing pang ban ka bas ngau tenat kalong balayat he lut ke jing duai ban ngala ban ong haga jing peta ngamtip ki bendap nem pendap ngangai ki bendap ka jing bo bai jing ipa kalong baswa bakalok jong do handman kan ki kan hiar nang tai na jong ying ban le trei ban mi sabar dai ban dem khosiu hakjat jong uta ulok ujong ka ki khon jong ka baro sangut haswa ya ka bakin le kelas ban le ban puli kelas kini bandem swa hakjat bandem khosiu hakjat jong utau kpau ba pangjur ban om tangkataro bagelawan pai kini ban le kumju bandem khosiu ulong uhenmen ubariu blei ngela ban om ban kaladon kajing laktin nangaru ban ong akmajung ublei balei ablei mepenjia haunu henmen balai mempenjia hanga namar mangyo i yaunu henmen ulong uba lui uba ngelapan ong bangi burom adu kadak tangis ngukemen mangyo henmen komuta kat badang la ban keren ulai pendep iki program hagi dong haga jing sengdong gimiet balang bat komputer ter kat babu program dang step perngap kat barang lapan par ukiu sakayeng bani ban pelong jing seng duai daga jing alam jong kayeng kesem ho dang step ulai ru ban khot kerpat yu ulai ban om tangkum ta ban ngongo ru ya u ulalai badai hakada kapor bamla syu la syara bad an lapoi hangta hayeng mani dang step mau hi baong kadon ke jing keren ka baong bahagani gasngi hagani step ngan pelaj no yau rendang jong me barang takalong ka jing syat ngamtip ngamla man isyat kumno handai ka jing syat ka bamla syuban patai
Ngalaban ong ladon kajing syad jong no brio bayo kajing ban kia ngiken mau yo barti mayo sula syad wala kemen iki wai pat galayo kajing ban kia ngangai ru kini kalayo kajing ban kia no trai bat ya kata kajing yos ngau ka sur da kajing ngai kalong bakiru kisyad barkai ka bacia kalong kan banang mikis ngi ngiyoi bau play haga cing tuai urung sakabat chaliu jong kacing jong kayeng kesem bar open kia kabanang mi kisngi ladai ban bam daki kau ke belat lihat komigi kon ki badang si penai ar penai bat ondal nang ya ki por ladai ban bam ki jing bam ki ba petut ha kerendang ter kabanang ya kiski nganong ya pi ladon mano bakya kerat bahayeng dai uta uhen men kipar bangi bait ban kipar samla bait jong nga utrai nga kwa ban penken mau i kene gawai ladon kano kajing pang kabingi don bet siki kimeki pa jongi ki bawan ban tem hau cisu hakipor barok ladon kano kai kabari haga cing em jongi kawalapan pelong ya kada kayeng kaban namyo ya gajing kemen ya kaban penjau umat iki kimikik pa jongi kan mau baki kimikik pa jongi ki hiar nang teh hak kecat jong uji suki dem na kaban ta jongi kan mau ladon kano kabingi kensting hagi kamram ke jongi lalong ke jing puli hagi jing tray ke jing ta ke jongi banyo i bakalong ti banyo i bakalawai jongi kan omping kat kum ke jing temu jongi ke jing kwa jongi kemi ki pa ke jongi kan mau banyo i kakti jongi kemi jongi pa jongi ki batrot ka mau bar kading bat om tangkat taro ki balet sau cisu man kasngi banduai nang benda jongi bat banyak tu hau jisu sepang jongi bat om tangkat taru ya kaban penskem ya kajing ngejongki tang hau neu jisu nang kaban takalawai ka jonga ba ka jongpi hakiski kibanang mansil hakabla syai likiski kabanga bat mangiru ngen siyo bentalem hakiai lengba kajing wan jongi kimeki pa jongi hau jisu ladon kano kaming lesting ru hagajing syakri blai ki para pengit bait bat ki para samla jonga kumbagaktin jongu blai kongkit ya kalengkor kat batang samla kan mau nganong pi naki hajar ki samla ki baton hak distrik hak persibitri jongi lah ka balang jongal ne ka balang jongno ngenyo i bas kendiat ki baton haka list jong ka CEU society ki jingeseng ki jongi ka statistik kabal pelong ingi banginnya pej bat bangini kedau haga jing don jong jing seng samla jongi kalong ga bak kendiat shano ki ja ki kon samla haga ni gisgi ngidon haga jaka kabangi dai bandon ngidon haga jaka kabangim dai bandon haga jing sang ngidi bandon haga jaka kabangi dai bandon kan mau ya gani gawai kan mau ya gani gawai bagi kemi bagi pa imei bagi pa jongi mentaman kapor ke wanra ingi bagi kwa ingi bandon haka jaka kabangi tei bandon iwai long kemi iyam haka taga jingeseng nadu bakiu utau kun samla jongka top ban mi na ben ban abau sim sendon ya ke gitar ban ruai kat bau nang ruai utau kun kata ka kemi nang tinadien gayam on nala kali balai gayam kau ngampa jumat ya gajing tengen hakaman sim jonga kabakat kani manyo i bau kun jonga ukiu hang te ka rensan jonga ying mane banruai ladon kano ka mga ngingis ngaw sarong kumikimikik pa kani gasngi ngide ban ngaw sarong nang mana kini kun samla ka jongi kabarwai
Lawan kano bangis ngau tabyang haga jing tabyang baga jing slay jong jing terang jong ki pa kalong na kamanta jing la jong ban ya lam ya ki khon jong ban long haga ni dur ba korukom ya ka bangi wan ra ya ka jing pendap ka jong ban wan ra khmat jong blai ban sandor na mregi khon ki kti ki jong baladon kano kabanang ni sakmat ng yayat kum ka CE Union jong ka jing seng sinor ni boy kaday bangingin mi baro sangut si para baro sangut si para baro nriungut kaming idon latang marwayru ngin mi na ying rengkat bagajing tumo kum kit khot jong ka CE Union jong ka ri boy sinot baka ni kalaway ban kapateng ka mamanta jong ipastor nong plang ka salit no jong giway ki pastor kan salit no anray mga ban mangi kikimikik pa ban mapigi kon samla pin salong kin nong beteng ya kani ka banta ka bengidon hadin bala janmit jong kataga janmit bengilaway na kaisi jong kasinat kamadarato jong ka balang ati hawil skala pelot ika por banadon kat batngi hadin mengilay keren kalapan sngow sipang gajing tlot jong ka balang hawil hadin melapan sngow kumta ngilay keren kay ka melapan long kapan mi tang sikentin hangi angut laingut kibay syong hajan yung kakaong because there is no continuity kaong itikigentin kim don su kinong peteng gong ki parang ngay bayit ujay rosudan tangkaway ka kon kantay ukwa bakaying ka sem jong ka ukwa bakaying ka sem jong ka kin jong kin don kinong hier pateng kinong kmi kinong pek bandon kanong ri kanong sumar ya kapateng kamansawan namar kata ngakot ya pigom ki kon samlah gani kapor ay bengen mi na gani gajing seng sinot ngen mi ki priu ki bas ngautu bapleng imay badi paki janga bat kan gajing jonga kalong na banda kamisyon ka bakraw ka baw play khot leng baki kimikik pa banwan hau jisu bangin yo bantalem hakata gajing khot jong u Haga daga hima ka bangyo manya trei haga jing pelong baro nado men bompat pensyong nong rim ya kapertai hado menta ngin mi nang ni kom gi kon samla kibla kre LD ban nga khot ya pi swaban penkot ngin mi nang ni bangin alam ya ujisu sayeng jongi balon kano ka bang mi ya lenti ya ujisu ngin alam yo jisu ngin le chayeng jongi bat ladon kano ka bakayeng jongi kanyo amat hang tai ka jing ben khia ha bakayeng ka khia ha bakayeng ka klan ha bakayeng ka mat ye ka jing ben khia ka jing oplay hang ta ngin yo i ya ka jing itanat ngin yo i ka jing klan jong ka yeng bat kin mi nakata ka yeng ki preu ki baton buram ki preu ki bau play khot sa ka ching kentang jong ka kam jong o bat ki preu ki bau play khmi lenti beken long ki nong yalam jong ka tembri boy ki long ki nong yalam jong ka sinati ka jongi u play un arab un kerku un isnai ban pendai hap deng jongi ya ka ching sisa jong ka ktien ka jong o na ka benta ka purom jong o amen. Ki jing kren ba klem de pusan ki pen mi ki jing sawa ba win ndri ka khubor jing pusan ka rung sha ka jing jileu jong ka donut ka khubor ka bai store ilawan ra hapadeng jongi ni skau thu ba ki mi na ka jing pusan ka ba jileu ka donut jongi ba habela sei hapadeng jongi ngait ba ka rung ru sha ka donut jong upait lang jong blai Blai shibun pastor nagbantak ni ka kubor ka ba im bat ka ba donbor ka ba piwan ra hapdeng jongi blai nang kerku ye pi
Ublay nung pensyat bor ya pi. Ublay nung penun kam ya pi. Haki por ki badang sa. Ba pinla ban sa. Ya ki kon ki jong ublay. De ki kubor ki ba im ki jong pi. Nakaliang jong ka sinot CE Union. Ngimdon AA ban ai shapi. Ringi pa ya ka jingker ku kerdok bat ka jing tuai. Ba ublay long lem ringkat bat pi. Ngis ngau tho hadian balawai kini giji seng pinsalit paino ma pi ikong ikon bat mensan late suk lain don lem ringkat bat pi hakilen tia chong pi ken mau lem ru yengi ke jing duai chong pi baka union jong ni kanang la ban ken jo kham shajrong ublei un ker khu ye pi ngin yo mentang ke jing ruai ke bakrpang na ka Ribhoy Presbyterian Synod CE Union Standing Choir.
Blay Shibon, Yepi, Kariboy Presbyterian Synod CE Union Standing Choir. Pilong kisok pin jong ka Synod CE Union. But pilong kaburam ka jong blay. Lado blay ul ay ka sap pin ruai. Ay bagani ka sap kan long nagamata jong blay. Blay nang kirku yepi. Unang yarap ng Krisyan yepi. Ya ka jing shikri jong pi. Leng baga jing ruai. Nginyo menta ki jing penbana ki badan kam na General Secretary jong ka Synod CE Union. Reverend President, kini kilong katuk ni kijing penbena bat kijing petip ki badan kam. Kijing penbena nak media sel, lakarpat yaki leader jong kini ki kawayar harum, bakin ap hadin belawai kini kijing seng, hang ni hapendal. Nong ba merdon society, RBCF Shillong, Riboy Satay Presbyterian Union Standing Choir, Nongkluk Mathan Presbyterian Union Standing Choir, RBP Synod Union Standing Choir, Kumju Ru, ye Reverend SS Nongrum, ye bela ai kijing keren hakane kapor. Ka program nagapta kijing seng ka bakat du sibit janmit. Kanlong hang te hamadan kapendal kabadan hang te hapadeng sinong. Bat ka program na kamta kete kijing seng kalong kumneh rum. Hakaporsan sitiang PM kajirwai penraham mensim na kakat arleng do sepngi pastorit union. Hakapor nru baje PM jing sang pajba nong yalam Reverend DS Roy Mukti belong Presiden jong ke Union. Nginyo ke jing pule na ketien ke jong belai bat ke jing duai. Na karib hoi sep ngi Presbyterian Union. Ban pule na ke kitab ke barim. Da imis napi ban Roy Makedo. Kitab ke batumai. Mis wan biang por sengkeli. Ban nong duai. Duan besan OM Sendor. Ngin lum mi ke jing aingu. Bat nakapor belum mi ke jing aingu. Kidon kini ki choir na kanar len nong ba Pastorate Union Standing Choir khat arang do sep ngi Pastorate Union Standing Choir ngidon ka address number 2 ka ong ki samla ki papenpau ya ka jing baha kortam ukres we Petros ar nong dukhat ka bakhendai ban kren ya kanek address Reverend PS Temung ngin yo ke jing penbena nakaliang jong ke union nangta nak reception ladadon ngin yo ke jing ai kublai kaliang naka union bat kumju nak society bat kabalang kabapediang ban rawai ai kublai nakaliang jong ke union lasannya akan nongkluk mathan Presbyterian Union. Ngidon ke jing iseng penkentang ban yalam da Reverend KS Ronghang bolong u ada besar jong ke union. Ka tentative program jing iseng Synod Union ka ba arpun riu. Ka ban long house nem arhajar arpun riu ha ka kebet society sau balang Pastorate Union Riboy Satay Presbyterian Union ha kitarik arpo hadu arpu ar February arhajar arpun riu bar ka thim jong kate ka jingesang kalong khmi bha kumno phiai ka address ka banukong ka ong to yat ha ka jing stan sya kita ki bolong syabar ban keren Reverend ESM ka address ka baar tu yai dau umensim te kumta phin om pendem ya ke jingkwa ka do ban keren dai Reverend
pinong Shili. Kinong keren ha kasngi utrai ha kapor sipo siteng Reverend H.J. Moksha bat ha kapor sibaje siteng PM I Reverend L.R. Thank you. Kadon ka Rollinson Memorial Award jong ka Sinod ha ka SSLC kiba apply kila ban penpoy ki application jong ki sya ka Sinod halani shwa ka sipo turik menai March arhajar arpusan kin pha iki kot jing pensisya na ki pastor in charge jong ki lembat ki maksud ki certificate ban pensisya ya ke kelas ka baki pas kadonru ka doktor Didi Lapang Award ha ka graduate ka master degree bat ka doctoral degree bat ka donru ka scholarship na kamta ka jingtip ka babenia ki bakwa ban apply pen sungubha ban yikendu ha office Sinod paham lompong nongpo bat yaki application form on sedang ban ai nadu ka arturik ubenai April arhajar arpusan kadon ru ka leadership course ban penyaj da ka Sinod bat lasdang ban ai yaki form digi bakwa ban apply kila ban yakedu ha office Sinod nongpo kadon ru ka library bat ka computer institute jong ka Sinod Union ha ka kus COA CCA bat BCA kibakwa ban apply yaki form la ban yo na office Sinod paham lopong nongpo kajing isang kantai Sinod ka pentip bakadon ke training center halor ke webbing and tailoring ke kus ke long don ke balai benai ke bahenriu benai bat ke bacisnem ke jingsiu ke long registration arspa tengka bat ke baci benai manlau benai laispa tengka ki badon jingmut kin let me ha office rekam ka Sinod ha paham lopong nongpo ka jingiseng Presbyterian Sinod ka ba arpun nyo kanlong ha kabalang Presbyterian umket pastorit ribhoy mingi presbytery ha kiteri khatlai hadu khandru umat arhajar arpusan kinong keren ha kani ke jingseng kilong ha kamit thoding inong keren Reverend BK Siang Pliang ha ke jingseng kenthei inong keren ilong I Dr. Mrs. Yapher Lapang bat ka subjek kalong Henry tu ai ba ka jing bisyar kan tu kum ki bat ka hok kum ka wa ka baslei ha ka jing seng baik ba mit sajan ka subjek Sinod ka balang hakisngi jong ki jing bat jing tenju nong keren Reverend LS nong plang ha ka sngi utrai ha kapor sipo siteng AM inong keren idei Reverend JM nong pulu ha kapor sibaje siteng PM inong keren Reverend LD nong si bat ha kapor nru siteng PM ka subjek balang kabayaine hadu kajing yap wat ha pedeng kijing nong keren Reverend L nong rut Reverend Presiden kini kilong kijing pentip bat kijing penbena nakaliang jong ka office. Ku bless you bon.
tohin sobha ban ban yek tu kicing pen bana ki badon kam nakaliang jong office ngira poi shik bawai bat nakaliang jong ka sinot si union ka pen pau ye ka jing sngongu bat ka ai ka jing khublei shephi upait lang bala suspa jong blei nagamda ka jing ye sha lam ka jong phi ringkat bat ngi hagi artli ki jia seng hagni sngi ngi dakwa ladalong ka bala ba phindang ye sa lam bat ngi nagamta ka weipat ka jia seng ka bakaddo jong kene ka jia seng ka jing kendu lang mentau snam henrei lada kamlong ka bala ngi pha hapi ka jing khublei lech sok shalaki jong ki ing sam ublei undon lam ringkat bat phi unkir khuy phi ye ki ying ki sam jong phi ki kam ki jing trei jong phi baro bat gerpang ublei unda krisyan ye phi ye ka jinget bat ka jinglong min siem jong phi khublei shibon nagmta ka bor ka jong phi ai khublei ye ki store ki temen besan ki be don lam ringkat bat ngi hagni gisgi ngi kwa bagi store jongi ru nadu ki ba retired la dolong ke bala bakin nang ya aplam bat ngi enre la da kumno kimla ban ya don shu bat ngi namar ke jingdawa ka kam ke bigidon bat kumju ru ki msan ai khublei ya phi le suk ublei undon lam ringkat bat phi hagilenti ya jong phi ka sinat sinian ka pen pauru ka jing songu nagabda ke jingdon ki rangba ki nong yalam jongi hapo ke ying dorbar thau ain bat kumju ru hadis di council nadu iba simarngar mbsm dr siling do iba rangtong bat kumju ru ye iba ransom ni ai khublei nam ta ke jingdon berkat jong phi bat ni ai khublei ru ye phi ba phinlit sok khublei kerku ye phi ka jing khublei ya barok lang ki ba ye shim bentah ka jing shekri ki jongi hagi bentah ba pher ublei kerku undon lam ringkat bat ni bat unang kerku ru ye ka jing shekri ka ba phi ai ngila poi shik ba wai ngin pen wai no ye ka jing shekri lang ka jongi ini ruai ka jing ruai ka ba khandai po khandai ga ngamut banong ka jing ruai ka ba khandai pun riu ka jing ruai ka ba khandai pun riu na ka kot jing ruai ka ba chmai bat ka ba khandai na ka number jing ruai ka kot jing ruai ka ba kham rem haden jong ga ka jing ruai nga sngoba ban kerpat by reverend br pamshong in light ingi da ka jing kerku penwai om don ha ka perthai baro kat u jisu bangan ya ro don ha u ka spa kam kordor ya ka spa boneng bahalor baro lai teligit khat ka jingruai ka bakhandai pun riu ngin ruai punwai Suba dan ya roh
ngini wai. Tau trai unak mi tu. Hapadang jonga bat jong me habang me dan syuk markmat para loki. Bata da airu baki jingit ba kabamayan kabaphala. Kabana bom jukut kajong belai bupa. Kajing ai kabadap biang kabadap gerhai kajong Yesus Kristus putrai. Lamru bat kajing asok yaslok kabat tiang kabat dengan kabat pensyad bor kajong mensim buku. Dokine kabelang lai hawe belai. Rangkat ru bat ki kubor balai asngeu hakana kejanmit. Kini salam bat peki kun ke beit ke bala sius pak ke jong belai. Lamru bat ke bengat hakana negeri bat hakalang setlak pertai. Na du menta bat halak kerta.